Kublai pi baru kini gilong ki kubor bam takasi. Ka jingken ra ka bajur persya ka bam sab ha Iraq kalawan ra sya ka jingkem ye bun ngut ki briu bakentup ye ki MP ki he officer sarkar bar ki weipat ki basya kan no dronti ha ki kam bam sab. Karkum kilat pathai kubor na syabari ha ka jingken ra ka ying jengka we ka MP ki bor tokit kilalam bun ka pisa pat ba hadu $1 million ryngkat but 8 kilo ka ksiar balalap wat ka way ka gold plated underwear ka balapen mi jinga kren pat ba ha ki rinsan social media ba kilat pathai kubor Henry hadu menta om pat dan kanu ka jingpen na pat ba nagi bor sarkar Iraq ka bapen shishay ka ni ka jingkam shap hang ka gold plated underwear ki bor sarkar ka pen scam tang ba ka jing toket persya ka bamsap kadang ya shakman bat babun ngut ki briu ka syakem bat sya tokin Kinong pet benya ki ong ba kani ka jingkan ra kani ka way ni ki sinjam bakraw tam jeng ka sarkar Iraq bante la kam ye ka bamsam ka blakta juri ka sinshar pat ba bar ka yo ka kot jengkeri hendai ki pat ba ki ban am ye ka jingye thu pat ba ka bati kana na ki bor bari pen shaban shim ba ki jingye thu ku bor pat ba ki long ki ba shisha